Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasni. Ka palavi ka nong jungok kai perthei ka bala du no ila ujong kurim u manjunat na ka jingsha thombor jukile no yaki nong jungok kai perthei ha Pahalgam district ka Kashmir kalethu ba yaki jingjia basngusi ka ba kalamat akasni ba ar balala kalapen pau babaro arngot maka bat ukhun jongka u badang khat plas nem arta kilai kendu yu uti ule no bat kila kerpat ban penyap no yakiru ringkat bat u manjunat henry layathu ba une ule no uloong yaki ba unnom penmensaw yaki barhaka jaka kata ula batha yaki bakin pentip si menteri rang badu kari Narendra Modi halor kate ka jingsha thombor habakren berkawe kalat pathai kubor Kanada ba pau khmat lingba kapun ka palavi kalaong ngidon ha Pahalgam bat ukurim jonga ulayap bet hakmat jonga ngamla banyam nele ie ngamla wat ban sngutu ye ke ka badang sujia ngelawan shane rengkat berukurim jonga u manjunat lembat ukun jongi u abhiva tagas na karamo Karnataka lasenran yang ada unongnya kali jonga ubadai ubre ubabaha ulayathu yang baki Hindu kisah thombor laingut ki wepat ki bala peteng ban ong bismillah kili arab yangi ban poi syakajaka pacngan ngakwa baya kamet jong ukurim jonga en penkit no dakaling sun ngi barot laingut ngi dei ban lit phailang kalaban rap ngalayu i baki don lai hadu saungut kinong thombor hadin bala penyap yu ukurim jonga ngalaya kendu yu wei ne kile no ban ngalaong pila penyap yu ukurim jonga penyap yang ngaru ukun jongaru ulayale persya yu bat ulaong kun kaksau mela penyap yu ukpa jonga penyap yang ngiru kelapen genmau une ule no ula jubab nganom penyap ya pi kile yatu yu Modi laong kapalavi hababatai shu ya kejingja kalaong kile no ki badon bet hakmat jongi kim syam lapong da ki jan sipai lajan baro ki senrang ki lasyak thombor kila don bun ki sikurim ki badang syu pendap ya kejingnya tho syong kurim here ha ki babun ki khep tang ki senrang ki balasyak thombor katba ki kentei pat ki wepat kila lajim ki Hindu ki lasyak thombor kila don kumbasan spa ngut ki nong jungok kai perthei ha kate ke jaka